Lada hangne hapoh Sohiong phi ïoh ïa u Lyngdoh lane phi ïoh ïa u nongïalam uba peit, uba trei hok, ngan ong ïa phi, uta uba kum uta u nongïalam un ym leh shiliang khmat, un ym peit poh ïano ïano, un ym ai ka jingbishar bymhok, un leh ïa kaba dei, un leh ïa kaba biang. Ba ka jingsynshar hok ka jong u kan wanrah ïa ka jinglong kawei hapoh ka shnong, kan wanrah ïa ka jingïeit hapdeng ki nongshong shnong, kan wanrah ïa ka jingsngewthuh kaba bha hapdeng ki nongshong shnong. Hynrei namar ba ngim don ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ngi ïohi ki don ki jingïapait, ki jingïapra, ki jingïashun, ki jingïapeiñ, ki jingïaleh bor, ki jingïaknieh jubor ïa ka hok ka jong kiwei bad kumta ter ter. Ka mih ka jingtrang, ka mih ka jingïakynrum kynram kaba shyrkhei ha ki shnong ki thaw. Nga sngewtynnat haba nga la ïoh lad ban long u Chief Executive Member jong ka KHADC ha u snem 2014. Ba lyngba ita i por iba khyndiat nga lah ban ïohi da la ki jong ki khmat ïa ki jingpait ki jingpra jong ki shnong ki thaw kiba don hapoh u pud u sam jong ka KHADC. Nga ïohi ïa ka jingpynpait shnong pynpait thaw. Nga ïohi ïa ka jingïaknieh bor. Bad mano ba don bynta hangta? Ki don kita ki nongsynshar ka jong ngi kiba pharia ïa ki shnong ki thaw, kiba pynpait ïa ki shnong ki thaw, kiba wanrah ïa ki jingbym shong suk. Namar balei? Ban skhem kata ka shuki ka jong ki kum kita ki nongmihkhmat. O, nga la ïoh lad ban pynbeit bun tylli ki shnong hapoh, ha ita i por, ha ka por ba nga long CEM, ban wanrah ïa ka jingïatylli, ban wanrah ïa ka jingïasngewthuh, ban pynbeit, ban pynbiang bad ban pynlong kawei ïa ka shnong ka thaw. Bad ha kane ka por kaba mynta ruh, ka EC jong ka KHADC ka la pyrshang ban lum ban lang, ban ïaid ban pynwandur. Don da ki spah bad da ki spah tylli ki shnong kiba ïapait, kiba ïapra, kiba ïaknieh bor bad ka kynrum ka kynram kaba shyrkhei. Lada ngi peit nangtei na District Council ïa ki shnong ki thaw kiba don hapoh kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ngan ong ïa phi, ka da pynduh mynsiem ïa ngi haduh katta katta ban tip ba pleng ka jingïapait, ka jingïapra ka sdang naduh ki shnong ki thaw, ka jingïaknieh bor, ka jingleh bymhok bad kumta ter ter. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit jong nga, dei namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi sngew bad ngi sngewthuh shai ba kan ym don da kawei pat ka lynti kaban pynkhlaiñ ïa ngi kum ka jaitbynriew, kaban pynïoh ha ki longdien mandien ïa ka lawei kaba shngaiñ, ïa ka jaitbynriew kaba ïatylli, ïa ka ri kaba riewspah bad ïa ka shongsuk shongshngaiñ, lymda ngi ïaid da kata ka synshar khadar kaba khuid kaba ngi ong ka nongrim Blei. O, haba ngi ka Voice of the People Party ngi leit ban ïathuh bad ban ïalap kylleng kylleng ban ong, ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba ngi la pynshong nongrim ha ka nongrim Blei, don kiba pyrshang pynban ban kren tohbet, ban kren beiñ ïa ngi. O, ki la sngew hok eh, ki la sngew khuid eh. Kam dei ka jingsngew hok, kam dei ka jingsngew khuid ka jong ngi, kam dei ka jingsngew bit, ka jingsngew biang. Hynrei ngi ïohi ba dei tang da kata ka lynti jong ka synshar ka khadar kaba khuid kaba lah shisha ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew. Namar ha ka synshar ka khadar kaba khuid kan ym don ka jingleh shiliang khmat, kan ym don ka jingleh bor, kan ym don ka jingleh bymdei. Hynrei tang ïa kaei kaba dei, tang ïa kata ki hap ban leh. Dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ngi kwah kein ba ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kin sngewthuh shai ïa kata ka nongrim. Ka upaya uba ar uba ngi pynïeng ïa kane ka party ka jong ngi u long upaya jong ka hok longtrai ka jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. Kaba ngin ym treh ban lei lei ruh em ba ngin ïapeiñ ïa ka hok longtrai ka jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. Ïa kane ngin hap ban ïada. Hynrei kumba ka long mynta, kumba ka long mynta, ngim ïohi, ngim ïohi ba kan don kata ka jingbuh thong jong kita ki seng pyrthei lane jong ka sorkar ban ïada ïa ka hok jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. Ko ki paidbah ba ïeit, lymda ki paidbah ki sngewthuh ïa kata ka nongrim, lehse lada kata ka jingkyrshan jong ki paidbah ka shu long tang na kaba shongshit, Ngim kwah ba ki paidbah kin kyrshan ïa ka Voice of the People Party tang namar ba shongshit eh ïa ka jingrwai Kongdeng Kongna. Hooid, ka jingrwai ka dei kawei kaba pynshoh jingmut, kaba pynshongshit. Hynrei shong nongrim ban ai ka jingkyrshan, ngim kwah ba kan kut tang ha kata ka jingrwai Kongdeng Kongna. Hynrei ka dei ban don ka jingsngewthuh ban ïohi kata ka nongrim. Ba lada ngi la kyrshan da ka nongrim, ngin skhem ha kata ka nongrim bad ngin peit pyrman ïa ka jingdynti jong kita ki nongïalam kiba ngi la shem. Dei namar kata ka daw mynne nga ong ba ha ka Voice of the People Party ym don MP, ym don MLA, ym don MDC uban long halor jong u paidbah. Ha kine ki khyndiat sngi ki don ki briew kiba nabar, kiba pyrshang ban kylli ïa nga, ban ong, Bah Ardent, ngi lyngngoh da ka buit aïu phi pyndonkam ba phi leh song ïa la ki jong ki MLA, ïa ki MDC ki jong phi? Namar ngi i ba hapoh Meghalaya, khamtam hapoh District Council, kam ju kham neh kot kata ka Executive Committee. Ka don ka jingïathied kulai, ka jingïaphet, ka jingïaryngkoh na ka por sha ka por. Hynrei peit ba kita ki MDC ki jong phi ki skhem. Kaei kaba pynlong ïa ki MDC ki jong ngi? Hangne kein ngi kwah ban pynwan ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Haba ngi buh ïa phi u paidbah halor, kumba ngi ong u paidbah u long ka bor kaba ha khlieh tam, ma ngi ngi long tang ki shakri ki jong phi. U paidbah ngim buh halor ïa lade, hynrei u paidbah uba ai jingkyrshan. Haba ngi buh ïa u paidbah halor, ngi ñiewkor, ngi burom, ngi kheiñ kor ïa u paidbah nongjied. Ka jingburom, ka jingñiewkor, ka jingsheptieng burom jong ki MLA, ki MDC jong ka Voice of the People Party ka pynlong ïa ki ba kin pyrshang ban ïaid ha kata ka nongrim kaba ki la leit sha u paidbah ha ki por election. Ym ban shukor noh ïa u paidbah mar shu dep election. Kata ka dei kaba ngi ngin hap ban sngewthuh. Kata ka dei kaba ki paidbah kiba ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People kin sngewthuh ba plie jingstad da ka jingpynshong nongrim ka jong ngi, da ka jingsngewthuh ka jong ngi ïa ka nongrim. Ngi la lah ban sei ïa kine ki MDC bad haba ki jop na ka nongrim jong ka party bad na ka jingkyrshan ka jong u paidbah, ki long ruh kita ki MDC, ki MLA kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Kumba ka long, u paidbah uba kyrshan ïa ka Voice of the People Party ha kine ki election kiba la dep, kam dei ba u da ithuh, u da tip thikna ïa kita ki kyrtong. Hynrei ka jingshaniah ka jong u paidbah ha kita ki nongrim bad ha ki nongïalam jong ka party ka pynlong ïa u paidbah ba um da wad than uei uta u candidate lane kaei ka candidate. Peit u don ne em u symbol prah ha katu ka machine. Kata ka la biang. Don ruh kiba ong ai ba une u symbol u dum te phi balei ka long kumne. O, ka la eh shisha ïa ngi ba ngin jubab ha ka sngi thep vote ban batai ïa kata ka jingdum ka jong u symbol. Ngi hap shu ai mynsiem pyntngen ïa ki paidbah da kaba ong, o, namar ba u la pring ïa utu u prah mo. O, ki paidbah tang mynta ki la shu hun. Haba ki ïoh ïa ka jingshai, namar kata ka jingshaniah ha kita ki nongrim jong ka party. Dei namar kata ka daw, ko ki paidbah, ngi kwah ba ki paidbah nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kin sngewthuh balei nga don ha kane ka party. Balei nga jied ban don ha kane ka party. Namar nga sngewthuh shai ba dei tang kine ki nongrim jong ka Voice of the People Party kiba ngi lah ban ïohi shai kata ka lawei kaba shngaiñ na bynta ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Bad ka dei kata ruh kaba long ka jingshisha kaba khraw. Hynrei baroh shi katta, baroh shi katta ki paidbah, ngam tip haduh katno ki sngewthuh haba ki leit ban jied ïa ki MDC, ki MLA, ki MP ki jong ki. Teng teng ïa pynnoh ïa kata ka vote ka jong ngi kaba don ïa ka dor bad ka bor kaba khraw, kaba lah ban saiñdur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kynmaw, ka synshar ka khadar ka dei ka bynta kaba U Blei u la buh beit. Haba tlot ka synshar ka khadar, ka don ka jingduh jingkyrmen kaba khraw. Ka don ka jingduh jingkyrmen kaba khraw. Ïa ka lashai ka lashisngi jong ka ri bad ka jaitbynriew. Namar kata kum ki nongshong shnong, ngim dei ban leh sting ha kawei dei bad ka synshar ka khadar. Ngim dei ban leit thep vote tang namar ba ngi ïoh jingmyntoi shimet, lane tang namar ba ngi sngew ïeit, ngi sngew jan, o ngi sngewnguh namar ba ngi la ïoh jingïarap ei ei na uto u kyrtong lane u candidate. Ngi kwah ba u paidbah nongjied un long u paidbah nongjied uba stad, uba sian, uba pynshong nongrim. Hashwa ban ai ïa ka vote ka jong u. Namar ïa ka vote ka don ïa ka dor bad ïa ka bor kaba khraw. Ngim lah ban ïa peng ïa ka vote ka jong ngi. Tang da i bai sha bai dud, tang ba i bai trai, i bai kok bai sla. Lane teng teng namar ba wan shongkai ba ïap, i ba hi i ba sem. O ar miet lai miet la wan shong shngaiñ, la sngew ïeit eh, la sngew nguh eh. O ngi ïa thep vote noh, em kum kata. Lehse ka long ka jingpynshong nongrim kaba dang sting haduh katta katta kaba ngim pat sngewthuh. Ba dei lyngba kane ka vote ka jong ngi ngin ïoh ïa kita ki nongïalam ki shakri kiban ai ka jingshakri shisha kaba khuid, kaba suba bad kaba hok ïa ngi u paidbah nongshong shnong. Ngin ïoh ruh ïa kita ki briew kiban tip ban burom ïa ngi u paidbah. Phi la ïohi kine ki khyndiat sngi. Phi la ïohi kine ki khyndiat sngi. Haba u paidbah u la dep ban jied ïa kita ki MLA ki jong ki na kita ki party kiba ki la wan, kiba la wan ban ïathuh ha u paidbah ba kane ka party ka jong ngi kan ïeng na bynta ka jaitbynriew. Bad ban ïathuh kumno ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi ngi la leh pyrshah ïa ka bor pisa. Hynrei jia ïa la dep ka election, ngi pynduh pyndam wat ïa ka party kaba ngi leit sha u paidbah. Une u paidbah uba kyrshan ïa kawei ka party. Une u paidbah uba don ka thong ba kumno kumno ka NPP kan dei ban jop na kane ka constituency. Da kata ka rukom pyrkhat u la jied ïa kane ka party ban pynthikna, ban pynthikna ba ka NPP kam dei ban jop. Don bun kiba jied kumta. Hynrei uta uba ki la sngew shngaiñ ba u dei uba lah ban pynrem ïa ka seng NPP na kane ka constituency, uba ngi la jied. Hynrei uta hi tang katto katne por la leit ban ïasoh bad ka NPP. Ki paidbah bunsien ki sngew ba ki shah shet kylla. Ki paidbah bunsien ki mad ïa kiba kum kita ki jingshah shet kylla. Ka dor jong ka jinglong nongmihkhmat ka hiar dor ha kine ki sngi kiba mynta. Ngi kwah kum ka party namar kata ka daw ban wanrah biang ïa kata ka burom ha ka synshar ka khadar. Ban wanrah biang hapdeng ka jaitbynriew ïa ka synshar ka khadar kaba don ïa ka jingkitkhlieh. Kum ki nongïalam jong ka party namar kata, haba ngi rai ban ai tiket, o ngi da pynshong nongrim, ngi thew. Kawei na ki jingthew kaba ngi thew haba ngi rai ban ai tiket, ngi thew, ngi pyrshang ban peit haduh katno shisha ngi lah ban kit ïa kane ka jingkit kaba khia. Ban kwah ban long MLA, ban long MDC, o kam long ka jingkwah kaba sniew. Bad baroh baroh lehse ngi kwah ban long MLA, ban long MDC lane ban long MP. Hynrei ban ai kata ka jingshakri kaba ngi dei ban ai sha u paidbah kumba ngi dei ban ai kam long kaba suk. Balei ki paidbah ki ïeit ïa i Dr. Ricky A J Syngkon? Balei ki pynnud? Namar ki i ba une u MP jong ka Voice of the People Party shisha u la trei ïa ka kam kumba u dei ban trei. U la ïasaid hapoh Parliament. U la long shisha uta uba don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ri. Bad ka kyrteng ka jong u ka paw na ka por sha ka por, wat tang khyndiat por haba u ïoh lad ban long uta u MP. Kane ka dei kata ka rukom kaba thymmai kaba ngi kwah ban wanrah bad ban pynsuh ha ka jingtreikam jong ka party, ba ngin im sngi ban pyrkhat sngi na bynta ka bit ka biang jong u paidbah nongshong shnong. Haba ka Voice of the People Party ka mih, ka mih ban shu pyrshah beit ïa kaei kaei baroh kumba la kynnoh da ka sorkar bad ïa ki seng kiba don hapoh ka sorkar. Ban ong ïa ngi ba ngi dei ka party kaba shu la mih sang ha surok. Ban ong ïa ngi ba ngi dei ka party kaba shu la mih sang ban pyrta. Ngi donkam ban pyrta. Namar ban pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah, ngim lah ban pynshai da ka lut 500. Ngim lah ban pynshai da ka lut 1000. Ngi hap ban pynshai da ki jingpynsngewthuh lyngba ki kyntien, ki nia, ki jutang, khnang ba ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah kan shai, kan khlaiñ, kan tip kumno ba nga dei ban jied, ka lynti kaba kumno nga dei ban jied. Ym dei da ka bor pisa. Lada tang da ka bor pisa lah ban pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah, ngin ym mih pyrthei. Namar ngi ngim don pisa kum ka party. Hynrei ngi leit ngi pynshai ïa ki paidbah. Kane ka dei ka synshar ka khadar kaba U Blei u la buh. Kumba nga ong ïa phi, lada ka don ka synshar kaba khuid, kaba hok, kawei pa kawei ka shnong ha ka Ri Khasi kan shong suk, Kan ym don ka jingïashun hapdeng para marjan, kan ym don ka jingïaleh hapdeng kawei ka shnong bad kawei ka shnong, namar ka hok ka don hapdeng jong ki. Ngi kwah ban kylli ïa kaba kum kata. U Khasi u ngeit ïa ka hok. Ka jingngeit ka jong u Khasi u long shuwa man shuwa ïa ka hok. Ka long kaba ngi ngim lah ban kot bor kum ki khun jong ka jaitbynriew kiba im ha kane ka juk kaba mynta. Ka jingngeit ka jong u kaba long beit tang shi kyntien halor ka hok. Wei ba la kren, la kren. Mynta ym tang ka ktien ba la kren bun sien, sa da ka jingthoh hynrei ym pat skhem. Ka hok ka la jah lynti ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ka jaitbynriew. Ngi mih namar kaba pynkhih im biang ïa kata ka hok kaba ngi sa long. Bad kum ki paid riewngeit Khristan ruh, U Blei u shakri. U kwah ïa kata ka synshar khadar ba kan long kaba hok. Namar kata u nang synshar jong ki khun Israel. Lyngba u Moses, lada ngi pule na ka Baibl ngi lap, lada phi pule na ka Exodus kaba 23 ka lynnong ka dkhot kaba 8. Pule na ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 19. Ka shai kumba shai ka sngi kata ka jingbthah ka jong U Blei lyngba u nongïalap, u nongïathuhlypa jong u. U ong, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar. Me wat ñiew shiliang khmat. Me wat bamsap. Namar kaba bamsap ka pynmatlah noh ïa ka khmat jong kiba stad bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong kiba hok. Tang ïa ka hok bad ka hok men shakri. Ka dei ïa kata ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kiba ka Voice of the People Party ka ïaleh khma. Ngim ïaleh khma ban no ban no, hynrei ngi ïaleh khma ban pynwandur ïa ka jaitbynriew sha ka lynti jong ka hok. Naduh ka synshar ka khadar. Ba la ka don ka synshar ka khadar kaba hok, kan ym don ka jingïapher, uba duk, uba riewspah, uba don kyrdan, uba bym don kyrdan. Kan ym don kata ka caste system lane ka class system kaba don sha kiwei ki jaitbynriew. Kin ym mih hi ruh kita ki high level. Hynrei mynta ki mih ki high level. Phi la sngewthuh ko ki paidbah ba ïeit. Kane ka long ka thong bad kane ka long ka jingkwah ka jong ngi kum ka party ïa phi ki paidbah. Lada phi sngew shisha ba phi kwah ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party, kyrshan namar ba phi sngewthuh ïa ka nongrim. Bad ngan ïai kyrshan kaba kane ka party ka dang neh ha ka nongrim. O, lah ban don kiba wad daw ïa u Bah Ardent, namar u Bah Ardent u dei, kumba la ong i Bah Strong mynne, u la kylla long ka dieng shaiñdoh. Tang namar ba nga ïeit ïa ka jaitbynriew, tang namar ba nga kren shaphang ka lynti kaba beit ban pynbha ïa ka jaitbynriew, nga la dei ban shah kynnoh 30 jait, 30 rukom. Nga la dei ban shah byrngem byrsit. Bad ka wan wat ka jingma ïa ka jingim ka jong nga. Hynrei kum u briew uba la rai kut ïa kane ka lynti ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, ngan ym kynran dien lada ka long kumno kumno re ha ka jingim ka jong nga. Ngan ïai ïaid ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, namar nga i ba dei tang kata kaba lah ban ai jingkyrmen ïa ki longdien mandien. Kam dei pat, ym don da kiwei ki lad ki lynti. Lada kan dang don da kawei ka lad kaba kham bha ban ïa kane kaba ngi ngi ïaid, ngan jin la jied da kata ka lynti. Ngan pyrshang ban jied ïa kaba kham bha. Hynrei kam don da kawei pat ka lynti, lait na ka synshar ka khadar kaba khuid. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata phim dei ban sngew ba phim don bynta ha ka synshar ka khadar. Em, phi don ïa ka bynta kaba khraw. Kato ka vote kaba phi leit ban thep, kato ka dei ka jingrai ka jong phi, ka lawei kaba kumno phi kwah. Phim lah ban ong ba nga thaw ban long ba duk, em. Ym ju don kum kata. Phim lah ban ong ba nga thaw ban long kumne, em, kam ju don kaba kum kata. Lada nga duk, dei ma nga hi ba jied ban duk. Lada nga ong bieit, dei ma nga hi ba jied ban bieit. Kam ju don kaba kum kata. Namar lada ngi ïakhun ïa ksat ïa ka jingim ka jong ngi, kan ym don jingduk kaba lah ban bat ïa ngi. Kan ym don jingbieit kaba lah ban shong ha ngi. Hynrei ngi wad ïa ki daw. Ngi wad ïa ki daw ba ngin pynsan ïa kata ka jingleh jong ngi kaba bakla. O, namar nga duk te leh kumno, wan ai pisa. Te kumno ngan ym shim? Haba la shim pat te, kumno ngan ym jied? Ngi pyrshang ban pynsan ïa kata ka jingjied ka jong ngi da kata ka jingsngewkhuid ha lade ba ngam kwah kein ban long u bym sngewnguh, lane ngam kwah kein ban long ba khlem akor, haba la ai pisa te dam thep te sngewpap. O, nga te nga ong, kynmaw, haba phi jied ïa u MDC lane u MLA lane u MP namar ba phi ïoh pisa, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Bad wei na Lada phi la shah thied phin jem daw, phin jem rngiew. Kynmaw U Blei haba u thaw ïa u khun bynriew, u khun bynriew u dei u jingthaw ba kordor tam na ki jingthaw baroh kiba U Blei u thaw. Ym dei kaba u la thaw, u da buh kyrdan ruh ïa u briew. Ka Salm kaba 8, u briew u kylli ïa U Blei. U ong u briew u long aïu ba me kynmaw ïa u? U briew u long aïu ba me wad ïa u? Me buh ïa u hapoh khyndiat na U Blei. Bad me pynkup bor ïa u ba un synshar ïa kiei kiei baroh ha ka pyrthei. Kata ka dei ka kyrdan ka jong nga ka jong phi. Te lada ngi jied nongmihkhmat da kaba ngi ïoh pisa, kynmaw kato kam dei ka jingjied, phi hap ban ong ba nga jied, phi hap ban ong wat lehraiñ ban ong nga la shah thied. Ong beit nga la shah thied. Bad haba ngi la shah thied, ngi hiar na kata ka kyrdan briew sha ka kyrdan mrad. Ngi hiar ka kyrdan ki mrad, ki blang, ki sniang, ki masi, ki ham, na kumta ter ter. Ym shuh ha ka kyrdan briew. Namar kata ka Voice of the People Party ka kwah ban ong, wat nym jied ko ki paidbah ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei, kiba U Blei u la buh ha ka kyrdan briew ban hiar sha kata ka kyrdan mrad. Sngewphylla te ban ong ba nga la shim pisa te nga sngewpap ban ym jied. Em. Lada phi jied haba phi la ïoh pisa, phim lait na ka pap, phi pynsem ïa ka pap. Kata ka dei kaba ngi ju pynsngewthuh ïa ki paidbah. Lada don mano mano hangne hapoh Sohiong u samla uba ngi wan hangne heh, shim kane ka pisa, pisa na ïa kali bom ni te ba shong te dukan. U leit, u leit, u shim kata ka pisa. Bad katba u dang ïaid u sngewthuh de kumno ngan shu leit bom ïa u briew. Khlem daw tang ba nga ïoh pisa. Hynrei namar ba nga shim bad ka pisa te ngan leh kumno, nga hap leit bom la nga leit bom. Te haba u leit bom te u pynsem ïa ka pap bom briew. Lada ïap leit te u la pynsem ïa ka pap pynïap briew. Hynrei lada u la shim ïa ka pisa, katba u dang ïaid, kata ka jingïatiplem kam shah ban ong kumno ngan shu leit bom ïa u briew khlem daw eh. Tang namar ba nga ïoh pisa, nga mat dep shato ngan ym leit bom. U la pyllait ïa lade na ka pap bom briew. Bad lehse u la pyllait ïa uta u briew. Ka pap aïu kaba ngi leh haba ngi jied nongmihkhmat da kata ka rukom pynshong nongrim? Ngi pynïap ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Peit kot khubor, ngam kwah ban kren than ïa kaei kaba kane ka sorkar ka trei. Mynta la 8 snem tam.